Nadien jong ka kali, hynrei u la bun bah ki skim ba u wanrah napoh border area jong ngi. Kata ruh dei u mane u cabinet minister. Shaei jia kata ka skim, border area skim? Ma ngi ngi buh ïa ki MLA ban leit lad skim, ban leit shna skim, bad ban long kita ki MLA, MLA ka mut aïu? MLA ka mut legislator. Phi dei ban legislate na kata ka constituency, ym dei ban manipulate ïa ka constituency jong ngi. Ka skul shnong jong ngi ka long kaba sngewsih. Nga kum u khynnah skul uba pass na kane ka skul, nga pass ïa ka matric nangne napoh shnong jong ngi. Phi i ka skul jong ngi khynrum khynrem. Hynrei u education minister um lehraiñ, un wan ban kren platform hangne, ban kren platform ban ïaroh ba nga la leh ïa kata, ba nga la leh ïa kata na bynta ka skul. Haduh mynta balei ki nonghikai ki hap ban surok? Don ki nonghikai bad ki khynnah skul kiba la ïoh ïa ka voter, balei ki nang bud ïa uto u ma Lahkmen Rymbui? Ba dei na ki kiba bud ki dei ki nyngkong sha Langman. Kaba khadduh ka dei ka job policy. Ka job policy ka mut ba u kular ban ai kam ai jam ïa ngi ki khynnah samla. Bun ki khynnah samla ha ka por ba jop u MLA jong ngi ba mynta u ma Lahkmen Rymbui. Balei ngi ki samla ngi khie im ha kato ka por? Balei u jop? Dei ma ngi ki samla ba pynjop ïa u. Nga khap ïa phi. Hynrei balei ngi bieit ïa kata ka kam sorkar? Ngi hap bieit ïa ka kam sorkar. Baroh u briew u donkam ïa ka pisa, bad u donkam ïa ka kam, bad pyndap ïa ka lawei ka jong u. Hynrei balei mynta ngi mih hakhmat bad pyrshah ïa u? Namar une u dei u khwai na thang u juh ka bang. Tang kata, khublei shibun, shi hajar nguh. Oi, hello, hello. Khublei shibun.